Hato phi sngewthait? Hynrei ka dohnud jong phi pat kam pat shem jingsuk. Phi rkhie na shabar, hynrei phi sngewkhia pat hapoh dohnud jong phi. Ha kane ka pyrthei ba dap da ki jingeh, bun na ngi ngi kit ïa ki jingkhia jar jar ha la ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ka jingkhuslai, ka jingsheptieng bad ka jingartatien shaphang ka lashai. Hynrei mynta ka miet, ka jingsuk ka lah ban sdang ha phi. Ka jingsuk shisha kam wan na ka pyrthei, hynrei ka jingsuk ka sdang ha ka dohnud. Te kat hangno hangno ba phi don mynta, sangeh shipor, ring mynsiem jylliew bad duwai lang bad nga. To ai ba baroh phin don ha ka jingsuk. To ai ba baroh phin don ha ka jingkmen. Bad to ai ba baroh phin ïoh jingtngen na ka jingjynjar. To ai ba kane ka sngi kan wanrah jingsuk ha ki dohnud jong phi. Ka jingkmen kan dap ha ki ïing ki sem, bad ka jingpynkhiah kan wan ha ki dohnud bad mynsiem ba mong. To ai ba ka jingsuk kan sah ha ki longïing longsem jong ngi, ha ki shnong ki thaw jong ngi, bad kumjuh ruh ha ka ri jong ngi baroh kawei. Hikai ïa ngi ko Trai ban ïaid ha ka jingïatylli bad ka mariang, bad ha ka jingïaieit para briew. To ai ba ka jingsuk kan sdang na ngi naduh mynta. To ai ba ka jingbha kan ïalam ïa ki ktien jong ngi. Bad to ai ba ka jingïeit kan ïalam ïa ki kam jong ngi. Ngi pan ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Mynta ka miet, to ai ba ka dohnud jong phi kan shongthait ha ka jingsuk. Kynmaw ba phim long marwei, hynrei ba ka jingsuk jong U Blei ka don ryngkat bad phi mynta ruh. Lada kane ka jingduwai ka wanrah bad ai jingsuk ha phi mynta, thoh jingsuk ha comment bad share bad ïasam lem ïa kane ka jingduwai sha kito kiba donkam jingsuk mynta ka miet. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.